Ka jingsdang hi sha ka la sdang la slem bha. Hynrei na ka ïaid na ka por sha ka por mo. Kata dang kine khyndiat snem hi. Ka por ba long Arts and Culture Minister u Bah Sanbor Shullai. U la kham pynstet ïa ka kam. Ha kaba wan pang bai jong u, u la move sha sorkar India bad move sha ka Ministry of External Affairs na ka bynta ban shna ïa ka mutdur, ban ïoh buh ïa ka mutdur jong u Trai Seng hangne hapoh Dhaka. Te mynta ma hadien lai snem sha la, kane ka jingsngew ka la bun long. Ka sngew ba sa shisien ai khublei kyrpang eh ïa ka sorkar Meghalaya ha ka jingpyndep jong ka ïa ka jingthmu jingangnud jong ka hima bad kumjuh jong ka state hi ban pynnah pynsah ïa ka nam ka burom jong une u riewkhraw jong ka hima nongkhlaw jong ka Meghalaya bad jong ka ri India hangne hapoh Dhaka. Kmen kaba khraw ba ngin ïoh ban wan na kane ka jaka na ka bynta ba ngin wan na ka bynta kane ka jingbuh sah jingkynmaw ïa u khlur jong ka ri ka jong ngi, ka jaitbynriew jong ngi, ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ba long u nongïaleh ba shlur ban ïaleh pyrshah ïa ki British ha ka por. Ngi da dap da jingkmen na ka por mynta ba ngi ïoh ban wan hangne jaka ban ïoh ban buh ïa une u maw sah jingkynmaw ïa une u riewshlur jong ka jaitbynriew jong ngi. Na ka liang jong nga kum nongmihkhmat jong ka District Council, ha ka por ba ngi wan mihkhmat ka District Council ngi dap da jingkmen, ngi ai khublei ïa ka sorkar India, ïa ka sorkar jylla bad ïa ka sorkar jong Bangladesh ba ka la ai kane ka lad ba ngi lah ban buh ïa une u mot sah jingkynmaw ïa u Bah Im Tirot Sing ba long u riewshlur jong ka jaitbynriew ngi ha kane ka jaka kaba ngi tip ba ka history ïa ka jingkhlad jong i dei ha kane ka ri mo. Te ngi sngewtynnat ba ngin don ne khnang ba ki pateng ki lawei ki ban sa wan kin sa tip shaphang u Bah Im Tirot Sing ïa kiei ki kam kiba u leh na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi. Nga sngew shimti ïa kane ka tnat Arts and Culture. Nga la ïaid ban pule ïa ki file ka jong ka department bad nga ïoh ryngkat ban pule ïa kane ka jingpyrshang kaba la don kiba hashwa jong nga kiba la ïa sdang, jong Bah Sanbor Shullai. Te hynrei na ki daw jong jingjia kum COVID-19, kam kam shym la ïaid shuh shakhmat. Nalor kata ki officer hangne ruh ki la kylla shi kylla, ki la leit ki la wan. Te hynrei ngan da la wan ban shimti ïa kane ka tnat, nga lap ba u Commissioner, High Commissioner Mister Verma u la shimti ma u. Te nga sdang biang da kaba thoh ïa ka shithi sha u bad ban ong ruh ïa u ban phai ïa biang ïa ki record kiba ïadei bad kane ka jingpyrshang ban shna ïa u mot bad ïa kane ka cultural center. Te ngi la ïoh ïa ka jingkyrshan bad ka jingtreilang ka jong ki, jong Indian High Commissioner hangne bad dei da ka jingkyrshan jong ka Indian High Commission hangne ha Dhaka ba ngi la ïoh ïa ka jaka ban plie une u mot ryngkat kine ki dur sah kynmaw bad kumjuh ruh ban ïoh ïa kane ka center ban ai kyrteng ha ka kyrteng jong u Tirot Sing.